Dalam sebuah EP hak episode dan jong ke Q&A hak ini si mentang adoni MP jongi Shakalok Sabha dari Dr. Ricky AJ Sinkon. Number 1 ke jingkali ke bangadon kalong haba pai biang haswa ba penrung cakap VPP. Pi jupoi kan mau pat ba mentah penca ajet penban hakipat ba komu MP. Toh. Namdi bangarung ke VPP. Ngidon bentah pan setangi ke VPP. Te ke baru ke jing penyat ke jing mobilai. Namda bu jing mut re ke jing thong hi ke bodon kalong ngan mi pan le te bat ke shom pat su pat ba pat ha ke jing po bai por ti ke jing mobilai ya kawan penpoi pedenga sha kedan kembang dong mentah namju don jengmut hina du mensua bangan dong sigajeli jeng kam san himasima rei kidon chibun kidawba kiba ngalaju kren kirinsan kiba bon kau pulang inga ban shim katakarai pan mi shakmat shagni kajeli What's going on ngala aban pendek shwa kendiat ya video ngadon ya kawai kajing pentip ah pedeng jong pi kan kapor ba 60% lagi kibapet ya kan ke channel kidon tak 9% kibala subscribe kan ya kajing kerpat kabaret ha pedeng jong pi baro ba lada kini ki videos kibang lada ban pelan ki pusngau tenat epi ba tenat ban pe ya kini videos te kan ya tang kajing kerpat ba sngau ba ya rap lam da ka ba pi subscribe namar nakajing subscribe jong pi ngila ban nang yai pen mi ya ki videos nang ne chakmat nakapor ha kan ya ka Q&A sngau pun nakapor ba yo keren ni ko apa harus ong susorong wa bangalo la ban yeng lingkong he ban ai kaburom shublei namar dei mu tenrai jong ki baro bat banong nong mi khmat ru jong ka chat ban riu ka ba it ka chat ban riu mo ka ba tip riu tip lei bangan yeng mo na ka banta ka chat ban riu bat ban yeng sakhiru na ka banta tau lei ba im banganga shakri hakini kisah balada piradap ya lenti komu no hikai teman ta pila sempat ya kan ya kawai ka lenti menta komu politician komu MP ke khamsu tenat hakajing experience jong pi komu no hikai hite ngajai beteng bet ya kata ka mo kajing hikai ka jonga la hikinu nu kiransan namal rangai yang kumtu ngatrai fi sngo wat haki rinsan yalap election ru hunsen hi kalong aga duru jong kajing hikai Syakri jengutrai ki jingelap jengaru kilong ponsin mo hakadur jong kajing hikai langalong kumutaw politician ringan yai long borobor baik uno hikai por nglayo iteng ba pinya kaskuti kai kada ba pelong kat ka jinglong MP ke jong pi ndai pidang yat punta ubriu kata kajeng long MP kada kari kepor si sansnem ne duna ne tam ya kata renga ko ubriu te ngalaju ngais ngutunat pan ya di arsaka kawai kada kalong khamtam hapo sorsulong walangam shongam sa shu sorsulong rei ban pendep ki kam ki jam te ka suplat di arsaka kadang kali ta jat ba mo nga long komu tau nong mi khmat te ngalit ti jingelang ladang ya de kali tengam poishu tengam kwa ba ngan nong mo juntut ikewai bat de habang ya kan kelenting soto katno upat ba umat ke jing telandang me ya dang kat upat ba tengin soto sono reng soto ya kata sha bathar hangi de habangi mo ngi kenduk hi nyamat hi te rei kata jing nya jonga de skuti kamdei kembaki ang kibri oh kata kajing red kamdei eng kata mo na kwa bangan ya kumtu kumangaju longi akapor ba pidon hadali akapor jong session pi ong ba pisa ameglaya house ndai kalong kumno ka accommodation nang tai ameglaya house kat kun kajing syam jong pi oh ai kublei ka sarkar ka ba ai ngai chaka bangan syong bansa shipor ka review for Migle House review ka shulong ka basosi kalong ka Migle House ka don hangto ka deiru shibanta bangin pen I ya ka jong ka culture ka jongi abang culture kalong haka pam ka di mo haka kibobon hiki banta kan tandai kumba
long mentah tu pun suai nuksa pinum da yo ek ti jing bam tan rai te haba ki wan ki vriu na ki wei pada ki jala ki kwa ban tip shpang ka meglaya se kalian ka jing bam ka jong i phi i kum noi kala wei ka jala jong i mata ha kalian ka puli puthi ni baka ne huru kelas dang ban cha ka ta nam mo kum ka away na ki university ka jaj pun riu ada ngim don ka ta jing ich ngai ka bo ka jing ma te bat ngi i kum ta ba kalong ka ni ka state ka jong i te bat neso kmen ba ngi don ha ka ba kum ka ta ya ka ba ngi i ba ngi la hyar shiki banta ki ba shatrai do jong ke baro te ka ba sa ngi kalong ngi don tang artili ngin yap no ani ngin yang bantai pat the voice of the people party rangkat pat kata gajing ich ngai bakadon ke nongrim ki baskem bat gajing kershan gajing pat pa gajing snothu gajing pat pa yak ke bangi pen i ni don gajing kermen ladangi don gajing kit clear hak nu nu bentah lagalong shimet ne kum ka kunhon mo ni don ka jingkit khle lagam ta kalawai kal shai kal shisgi ka don ka jingkir ben ya kani ka ri ka ba it jongi pat ni hap ban yang ni hap ban ya tai pat ya kani ka ri ka ba it ka jongi don da ka wai pat kala ni ka ma ong em ka juk jong ka jingkla ni hap ban pen khle ya di khon ki kti ki jongi shaga ba kum kita te nrei kapa kong san ni kong bahan ni ban pentikna bakin nongrem jong kalong breu man breu ka de ban scam ka nongrem jong ka te breu te play ka nongrem jong ka kum ka jaj breu jungi ka ta ka hok ka shikantin ka nongrem ka ban tip kur tip kha ka nongrem ban ya ai ka kti ka mon ka kti ka diang mo te kita ki ba habban don sho ho breu na ga breu taka kande artat ka question ka bakhat do apsha mara khabar bahama ka ka positive but ka negative review ka ba phila apna halo ka MDA government ka balaya mta news nam ya ga ta nga ha pat ba ubala jubab man ka ne ka MP election kajing job jangi nganai crunch po garu hills namangin shimla don candidate shatai pat ngim pat shimla lech shatai reitang shwai nuksa tang ka Shillong parliamentary seat pan job nekilai pu ar akilai pun riu nanta pan job hadu lailak nyu phuai hajar nyu phupra ki votes kali ka khubor ka jubab ka jong pat ba ya kan ke sarkar khmi lanti ba sarkar kan kelak bamut ha kar kontri kam amar kadai ke sarkar ka jong pat ba na kamta pat ba te bakan le la ka jong benta te kitu gide ki spokli ki jingkali pat i doctor ki ka de sibon amba ka por ka jong phi oblein kur khu ya ha ka kam na ba pidon namta ka jala ka jong i sibon